Ya kamet basa jung ki arngot shipara ki bala klat no naga jing sha telap haka kendau ka bala jia ka step jung ka khat nyo trik buna jiliu arjar arpulai hapok snong pendeng rei la tep dan burom no haka sngini kong jung ka tayau ka khat handai trik jiliu haulum jing tep ka balang presbyterian maulang nyang west kasil district haka ne gesngi shwaban ra e kamet jung ka finia nong se bat imaya nala nong se sha ulum jing tep layo ru ing jing le niam bat le buram ka bakhadu ya ka bala penlong ha phalawi ing jong ki hi ha ka snong maulang niang bat layo ru ing jing ruai bakar pang na ka kenhun ruai choir ka kids tarari kum si bantaban ai khublei khadu I ka finia I badai ru I khot jong ka kenhun bat kum ju ya ka parajun I ka finia I maya na la nong si shushu ha ka ne ka jing le buram bakhadu layo ru ing jing kren na ki bahiyeng asem na ka school St Peter's High Secondary School Pendeng Rei na ka kenhun kids tarari na ka jing seng samla ka balang maulang niang ka jing ruai na ka yeng ka sem balai yo ru ka jing puli na ka tinu blai dai teman basan pi marthong balai selok pentingan da ucharman hi Reverend JT Khardeusa
kaba krau kaba ulu ubadum ulawan ya kaban telep na kaban tajung ikum kajing kesem kakapor kaba kendit kaba ngemla ya kaban poi perkan kawan kajing dia kaba kendit kensan te namar kata halor jo kita jebenta paro te kum kajing kesem ni penpau kena kapor ia kajing pediang sauha like this.